Nakadaw ka jing syakta akti us iem kahima nong mensaw. Upa iem pluwals iem ha ka arpu arterik naiwiang aja arpu saw. Deki katu kat ningut na ki brio ki bawan ni keren halor ki mat hapo ka office. Hindray namar ka jingbom yas ngut hu jingmut. Kite ki brio ki lajrong kti us iem. Halor kani ki kli nong sensyar jong ki hima khasi. Hapo kalama jong ka Federation of Khasi State. Kila penrem jur ya katay kam riu klaw. U Presiden ke Federation ba ki MCM li habakrench ki nong tho khubor ha ka santarik no pra uloong ba ka Federation ka ajing kershan pura us iem jong ka hima nong mensaw bat kalarai ban pha jing tho shu DC bat USP ka West Khasi Hills District ban shimkhia mardor ya kani ka kam ban toket bat pinshitom ki bedon kti nakalyang u joint secretary ka hima nong mensaw ula pentip ba ki don laingut ki bakta akti usiem bat ulayat hu baka jing mensaw jong usiem kalong ka bang mala Akaba India Malaysia syak syok jong paim jong ka hima nong sao ka Afrik nakaliang ke jong ni kam ka Federation Khasi State ni ai ke jing kershan ya paim jong ka hima nong sao akaba ni ai ke jing kershan naka liang ke jong ni ban penrem jur ya ke jing le don bor ke jing syak tak ti ke jong ni ha ki ruklau kiba lale ya kini ka kam ruklau klemda buram syo ya ki ikhtiar ke jong suim ubalong u nong sensyar an omdei tang u nong sensyar ndai udai ru nong bisa tip khamba kumno na kam ta ban le ya kesuk kesan jong ki kun ki hajar hapo ka himang jong ni ndrai ngis don ka jing sngo rem na kaliang ka jong ni habang yu i kum ki para nong sensyar ki sak ta ti tang na kadaw jong ka kam jong ka jing pen sngo bha simet lane ka ta ka kam jong ka jing sngo dei tang na kam ta simet ka jong u na kaliang ka jong ni don ka jing sngo hatu kata ban penrem ki ti nong le bat ngi da kerpat jur na kaliang bor sensyar district na du DC SP jong ka West Khasi Hills ni da kerpat da ka basngo red ban simkia ban pensitom ya kita ikiru le don bor ki pom kenshu ya ka rang ka ha ka riti ka restore ke jing kesin kemang tip ba usim la jutip kum usim ba la jut khat tu ha ka riti ka restore ni usim ukumi ubdai ban ri ban sumar ban pet ya ka jot ka pe ya ka no ka benta ka e ka son jong ki kun ke hajar da ka ba bishar hok dan rei om da ka ba ki nong le ya kene ka kam ki dei banda sngap ya ke jing bisa ke jong suim nang ba la ban wara ka suk ka sai ha sensyar ka dar jingi ki jing jia bro ki baro ki jing jia ki tip khamba na ka liang ka jong ki rei ni so thu ba ka dei na ki kam snong kam tha ka dei na ka jinglong jo ka sensyar ka dar ki kam snong kam tha ki jing ye per jimun pa yem na ka liang jong ka kum unong sensyar kumunong bisar uhaban bisar nya ban pensuk pensanya ki baro arliang dan rei ke jia no kumto na kaliang ke jongi dap da ke jing snowsi kraw le kumde tingi ai ke jing kersan pa yem ba dei ban randien pa yem jong himan nom sau dei ban kan ran sedien dei ban yai bi sakmat ban le ya ke jing sar hop jong hala ke jok ke federation adin mi layo ke jing sai ke bat kina no jang sekretari jong kan ke hima ni la rai ya kaban pak ru da kejing thok siau SP CDC jong ka West Khasi Hills ban kerpat ya kibor jong ka district bakin simkia na kam taban kem ban pensitom kita kenang ba kejing jia kenam jia syu adian put kum kini kejing jia lesekan jia sah ki hima nimat kata kadaw ni don kejing kit klik ko kraw kum ki paranong sensyar na kam taban ban kerpat jur ya u SP ban DC juga West Khasi Hills ban le ya keberon kam po im dong patai re maki kim snap bat kajian untuk kejingjia kabalong kejingjia ka ba
kalau penkendit ru yang ini dan lang tu kapor. Tegi sedang ban ketak tiu poim. Tegi don bungut ki berong tu. Dari bun naki tegi yalek ban bat itu ki berong yalek ban yadai poim. Tegi tegi bak tak tiu poim tegi don tang kendiat ngut ki don tang lai ngut.